in charge kabalang Presbyterian nong u Pastor JB Marngar u Badeiru Haka Khubor u Executive Secretary jong ka nong Presbytery. Lapan pau ya ka jing sngau komen ban yoi ya ka jing shirhem ki Rymphang yang Kristan haka ba pen kre. Ya ka ni ka jing sang senot ka Badeiru haka snem ba kabalang Presbyterian nong kan kenjo shispa lai pu prasnem. But haka Khubor knang ba ka jinga seng kan long ka bayat bet bat ka ba isong kun u Pastor Marngar la kerpat ikipat ba bat yak YouTubers ba kimdei ban wondering video haka po long jinga seng kam tam haka por badan ki jing rai choir bat tang ki media bat ki ba kabalang kala penben kerpang kila ban le yak ka kamram ka jongki u moderator ka nong Presbytery u Pastor A Remai lai thu ba ki pai rungai ki batmu banwan sha ka jing seng senot sha nong kim dei ban khuslai ya ka jing theng kali kumbala bana Khubor hangni hangtai lai thu ba la penbiang hadu lai tli ki surok ban poi sha nong na ka banta ka jing seng senot samla shu la pentep ba ki bawan na West Khasi Hills but na South West Khasi Hills kiba kentup ya kibawan na kathan kinshi ba laburtun kinya likba ka surong na kinshi shamriaw man poi shanong katba kibawan na East Khasi Hills kinya na mairang lingba ka maunai ban poi shakajaka longjing seng bat kibawan na Rymphang district ban na kibenta ba sharum ka Eastern West Khasi Hills kinya na nongklaw lingba kan road ban poi shanong Kendiat sngi hadian ka jingsha penyap dusman we uknarit ubarang shiphouse nem karta ubadai nakashnong tanga Rymphang district kipat ba nong shong shnong bat kipat ba nakathan pathar khama hapadeng uslap ubajur klami pat ba bat penpau ya ka jingbitar ye ki brio thrang snam ki bala bathajbor ya ka jingem jong u hybrid kit bor lang marbanyang halo gani ka jingja kipat ba ki badai nakishnong ba per jong kani kathan kila pelong ya ka jingyat pat ba ban penpau ya ka jing persha ka bajur ya ka bala sedang nakashnong lur bar ka bala penkut pat hamadan do seorang jong kashnong tengar ka MSME Development and Facilitation Office Shillong rengkat ka jingat relang bat ka District Commerce and Industry Center Southwest Khasi Hills District haka arpu artrik Rymphang araja apusau kila ajing pensyai halor ka skim PM Vishwakarma kabare ka skim jong sarkar pedeng ka ba ajing krishan yeki brio ki batre bat ki bashna yeki tiar dala kiti la ka long hastor ni hanong kendong lingba ka ni ka skim la ajing rab sheki brio ki baju im kamai da kabathan yeki kho ki shang yeki mystery ding yeki nong su jan bat ki wei de ki jat kam ba ki tre da kiti kaseng samla kur lingdo yong bat lingdo nong lingkian maharam si imshim mentara sngi ka arpo artrik benai Rymphang kilapen pau ya ka jing persha ka bajur halor ka agreement ka balasoi da ukni jong ka kur ubala tip kerteng kum uba rolling lingdo yong bat ki kattu kat ni ki bayas ngot hu jingmun bat ki khandai kur bat ka kur sangyang klam da pentip shaka kur hi barok away halo kani ka jing persha na kalyang ki nong yalam ka seng samla kur lingdo yong bat lingdo nong lingkian Kilawan banyak kendu ya uba penshingan NCM. Ubadai Deputy Chief Executive Member bapet ya katanan ilaka. Ban penpau ya kajing persya halor kate kajing stoy agreement. Menteri Rang ba ka Jylla Konrad ki sangmau loong ba ka sarkar ka pelut haduk khat alak tengka ha ka shibenai ha ka bayadai bat ka jing thungkam da ki seng san Pyrthei. Ni ki political appointments ya ki shispa nyopusan ngut. Haduk kan ni ka klipman. Habai kran bikila Pyrthei Khubor Konrad ki sangmau loong kini kim dei ki bahe shu Konrad loong ru ba kini ki political appointees kidei na ki seng beper ki bakanthum nadu ki nongkershan ka NPP ka bayalam ya ka sarkar MDA kumjuru jong ka Bharatiya Janata Party ka United Democratic Party bar ka Hill State People's Democratic Party Jingsha penyap dusman jong ka kongwan saralin wan yang kalong kemi ka badang armen halau jong kurim kalapen bitar shla ye ki pat ba nong shong shnong jong ka shnong ti saw khamtam hadin bala yo man kem ya ubyang ku pa nong siet ulok jong ka te kalong kemi tang hadin ka tu kat ni bawla le ya ka te ka kampen trim hendrei da ka jing so thu bat ka jing tip brio jong ki riu rang ba ka shnong bat ki trai yeng lala ban te la kam no ye ki pat ba ban shim ya ka an hala ka jong ka ti kum kadak ban burom ya ka dor bar shnong ti saw ka office USP ka West Khasi Hills District kala ai khusnam rengkat ka sernot
Syakador bar shnong ti saw halo kate ka jingja bat ki he pulit kila ong ru ba ka jingle jongkador bar shnong ti saw kan long ru kum kanuksa yaki weipat ba kim dei ban shim ya ka an hakti bat ki he pulit kila pentikna ru ba urunar unyo ya ka jing saja ka bating e ka khna ka ba prasnam karta ka sha bat bor ha wei nong yalam niam bat upara jong u kani ka jingja kala ja ha malihabad ha Uttar Pradesh Halo kani ke jingja ki pulit kila kem ya ka kemi jong kani khna namar ba ka sngap be wala kala tip shapang kani namar ba ka don ka jinga dei sop bat utaw nong ya lam niam ki pulit kila kem ya nong ya lam niam ya bala tip kerteng kum u Muhammad Abedin kat ba upara jong upan ya bala tip kerteng kum u Muhammad Arshad ula phet gran ukpa jong ka khna udai ubatre shabari ndrei hadin prabanai ulawan pha sheyeng ula yo jing tip shapang kani bat ula leiben ujor shiki pulin Kajing akan ad ha Sunday kali ha West Bengal kelas dang biang ha kaba kinong shong shnong jong katiga shnong kila thang plu ya ka yeng jong ushik Sirajuddin ubadei upara jong unong yalam ka Trinamool Congress ushik Shahjahan ubadang phet grad hadu mentarum kinong shong shnong kila yok kurup biang ya kamaran ya lekai kabala kurup jubor da utei unong yalam jong ka Trinamool Congress Kinong shong shnong kila keno ba katay ka yeng ka bakithang kadai ka yeng ka balatay ha ka jaka jongki ya ka bala kurup jubor da utay unong yalam jong ka seng Trinamool Congress Menteri Sarkar jong ka Karnataka upriyang kharke ula kentu ya ka sarkar pedeng bakin shimkhia ban pelait im ya kinong India ya ka ba laingot kidai na Karnataka ki ba sakut mentah Russia ha ka bala penrung kam shipai jubor ki Ulong ba unsay kendu ya Menteri Ketenat Kam Korbari Ujay Shankar banyak keren markman halor kani. Sangut kinong India kila syathok da kabakular ban ICAM security guard yaki ha Russia. Ha kajing siyo kaba alak tengka shibenai. Henry la penrung penban yaki hapok ka kenhun shipai jong ka Wagner bala pharu yaki bakin let ma persya ya ka Ukraine. Ka CBI kala leben khandra hayeng sa jong ulat berim ka Jammu and Kashmir u Satyapal Malik ha New Delhi. Namar ba kadon kajikno bamsam ha ka Kiru Hydroelectric Power Project ka project ka bahadu 8,000 aspak lur tingka. Kadon kajikno ba umalik ula bam hadu kumba light spark lur tingka ban soy yaki file ki badan kam ha ka te project bar ka te kala ja ha ka por ba udang pat kum ulat ka Jammu and Kashmir house nam 8,000 khatpra hadu 8,000 khandai. Ka Enforcement Directorate ha ka sin ka bahnyau kala khot hajir biang yau Menteri rong ba ka Delhi Arvind Kejriwal halo ka jingkno ba ka dong ka jingbam sap ha ka tnan excise Lapatha ba Kejriwal udi ban wan mi ha ka arpundru trik mentau benai u Kejriwal wa sha khot hajir hadu nriusien nre uklam let mi Ka United States Lapatha ya ka Pakistan ba ka de ban burom ya ka hok jong ki brio ban kren lani ban pen pau ya ka jingsngau ka jongki da ka ba pleno ya ki ran san social media kum ka X bat ki wei pan ya ka bala khang menta lakat tu ka nisngi ha Pakistan Khaman shwa ka Pakistan ka lakhang ya ka internet na marba ka dan ka jingaki ban persya ya ka election ha kategori bat hadin ka tu ka ni po la play ya ka internet hendai lakhang pat ikirin san social media Argot kibriyo kilayap pat salangot pat kidang jar ngai hadin baka jhaj ka bakit ya ka tiar kalarat ya ka jingkieng ha Guangdong province jong ka China Hagapor baka jhaj karat ya ka jingkieng kidon samtili ki kali kibrang ya halor jingkieng Artli daki kila hap halo ka jhaj kat ba laitli pat kilangam hapo Khasan ngot kibriyo kilayap bat khatwai ngot kila mensaw namar ka jingklem ka park siar ha Venezuela President ka Venezuela ula hukum yaki kinhun yarab bakin lay wud syakate ka jaka man perlat im yaki barang sakut hapo par laong ba kidan daki spa ngut kinong bala ki batrei hapo ketika park siar ka bala pentrei bean Menteri Sarkar jong ke Israel Benny Gantz ula maham lepai palada ka Hamas kam perlat no yaki dong Israel ki bakala ra bor Gaza ke Israel kan sedang ban therting hagasngi Ramadan jong ki Muslim Ulong balada ka jingakren ya penbet ber ka Hamas kam so ka Israel kanam aili satya hendrei kan led ban say dakabor yaki briula jong House nam 8,000 arpulai ka Tunisia kala yo ban nyopusan hajar ngut ki brio ki batmu ban rung bean cha Europe lingba ka Mediterranean Sea ka ban mi cha Italy ka Tunisia kala penjur ya ka bor pahara ha khapun amar ka jingjlei palat ki brio ki banabari ki bawan rung bean hapo kategori Ka Iran kala keno ba ka jingthei jong ka gas pipeline ha Iran kedika kam ka bala le ka Israel. Menteri Sarkar jong ka Iran Javad Aljiulaong ba kadika kam jong ka Israel ban penthun ya ka jing penyai gas sa Iran.
Uloong ba ka jingle jong ke Israel, kadai ka kam pentriam ka Pyrthei, ya ka ba ke Iran kandang habban syong perkhat ayu bakan le. Tigitu kinong ki Khubor hakimat kimat mentasngi. Kublai.